Kaseng Hinyo Trap Youth Council HYC hak arp kendai tarik nai wing kalakar pat ya kajing tuklar lem jong umentri katanat social welfare uba polling do ban penti kena babaro ke office ka sorkar pedeng kin pentre kam ya kabahak kerpang kaba 100% na kabenta ki pat riulum ne ki scheduled tribe ha kajella. Nalor kata ka HYC kala dawaru bantau no mardor ya ki fast track court na kabenta ban penkloy ban penkut ya ki case halor ki kam drug bat ban pentre kamru ya ka prevention of illicit traffic in narcotic drugs and psychotropic substances act 1988 PIT NDPS act. Uba roy ku parsendram ula kentu ya ke sorkar Meghalaya bahkan shim ya ki sen jam ki badai ban penti kena babaro ki office ke sorkar pedeng jaka pule bat ki wei pat ki jingtre kam ke sorkar pedeng ki badan ha ka jella bakin board bat pentre kam ya ki office memorandum bat ki wei pat ki jing betha bala penmi da ki tenat rekam ke sorkar India kenang baki trash nong riulum ke jella kin yo ya ka jing mentoy ling ba ka ni. Minister berada in charge of social welfare department ba polling do kalong halor lightly gibenta kabenta beningkong berada halor ka reservation dan ka jingba kam kerpang nam ta ki try muluk ki central government offices dan ki nak rekam jo ka sorkar pedeng ki bedon apo kani ka jela ka jongi kat kum ka jingwat jingtip ka jongi haus nam arjasan au arjanyo kum jur haus nam arja artua ka sorkar India da ka basai kala keren bakini ki jakat rekam ki jongka ki badon hang ni hapo kajela ka jongi la kilong ki jaka pule kum ganehu ganegrims ganeya bat kiwe kumjur ki office ki jongka hakabai dei bat ki group C bat group D komut ki post ki bakhamrin ka reservation nam ta ki ST la ni ki tribal jongka ta kajela ka dei bandai 100% na ki post ki balat tenrei nak kajingtip katkum kajingtip ka jongi ngila babun ni kini ki central government offices kim jubut ni kini ya kani ka office memorandum la ni kini jing betha ki belawan na ka ministry of personnel jongka sarkar India ti hakini kisni ki beladap na kaliang jongka seng ngilawan bani kendu ya chairman jongka committee on social on welfare jongki ST but SC apa kajala jongka assembly budi ba lakmen rembui di mentang singi ngilawan pat pani kendu ya minister jong social welfare ban kentu ya ke sorka jela ka jongi ba kadai ban intervene lane ban pen bagi ni kita nak terekam jong ke sorkar India ki badon hang ni apa ka jela ka jongi ki de ban but dien but renti ya kani ke office memorandum jong ke sorkar kemi namar ko mengitip kani hu dangai kini ki singi kala pelat ya ki post namta kita ki non teaching staff kumut namta ki kam ki ba de hapo group C group D kiban like kam hang te di kispak teli pun nihu telada ke nihu kabut renti ya kani ka 100% komut ki bri ki jongi kun samla ki jongi kumjur ki pardok persnam ki jongi ki bantre pun nihu kin yo ya kala ban yo kam pun nihu telada ke nihu pat kambut ya kani ka reservation ya kepala pha da ka sorkat ming gi snutu ban kanlong ka jingdu nong yangi kumut jai menteri phamtam dei ki try muluk namar ba kanihu kan khot advertisement nam ta ka all India bat ngimla ban khang pat ikui ki jai menteri ban mantre pun nihu te ngilai keren i ba pol mentan ba i nakaliang joka state government ka de ban intervene ya kani kam tam e nam ta kanihu namar ka application pun nihu kan kut penai December mde nam ta nihu de nam ta ki weiru ning iong ba de ban shim special case ya kanihu nang ba ka state government kan I special direction ya kanihu ba ka de ban but renti ya kani ka UM ya ka bala betha da ka sorkar kemi kata ka de ka beningkong kabaar ngilayu ba ka sorkar jela hakani ki penai ki beladap kila penmi yang ta mission yang bala tip kum ta ka dream dang ni ka drug reduction elimination mission mo jong ka sorkar jela da ka jingmut hi ba bantek la kam ya ka jingdi berkumju ya ka jing khayi jong drugs but ya ka jing jelle jong drugs sang ni ka jela ka jongi di kawin na ka jing ai jingmut jong ka seng hakaba ni wan ban ya kendu ya minister jong social welfare kalong bakai ya ka ni ka dream mission la pen create da social welfare department hapo jong ka dream mission kila ong ru ba kumnu bantek la kam ya ka jing ya dia thiet ya drugs kadai lang ba ban penteri kami kita ke fast track code dan ki special code hakabai de ki NDPS cases kumbang nilai i lambaki data lambaki report ki ba fair ke East Council district ke East Giant district ki cases jong kajinya dia thiet yo drug pla jelai hadu kata-kata ndreta hadu menta yakini ki case NDPS hadu menta ki shim la ni ki trial
lani ki bishar de ki nong bishar ki bala kum ki district and session judge ki bala khia lo pa ka kam tam yang ni apo East Kasil district tika jing dawa ka jong ni na ka sorkar jela ka long ba kumba filabu but filatho ha ka dream bandon kita ki fast track court lani ki special court na ko banta ka nam ta ki NDPS case ngi kwa ba kani ka mission mo kumbalong ki wei pat ki policy lani ki mission kimdi ban chu sa ko tang ki jing tho ki ban itna tang ki jing tho anre omla ban trika meka tika jing dawa ka jong ni nang sarkar jela ka long ba create no ya ki fast track court lani ki special court hapo East Coast Hills la dolong bas sedang na po East Coast Hills bat kumju apo East Janti Hills nang ta salet Shakiway pat ki district lani ki district jong ka jela namar kumakalong himantala da fipet ya ki pending cases ki badon hapo East Coast Hills pinlap kila de ki post nam wat kitu kinong saki kam tam ikirang ba snong gijongi kiba ya rap yung pulit apor bakem kinong di drugs ki thai sa banwan hapo kut namar bele ka slam tan kanika kajing bishar kini ki stela da don ki fast track court mo kan penkloy bat kani kanang encourage ki bagini simbenta kumnu bantek la kam yung drugs tena kalyang jong minister mentan ula pentip yang ni baka first ever meeting nadu ba launch kani ka dream project kan long ka santrik jong mentau panai bat hakata ka meeting yang ba on chair the chief minister jong kajala kin sara ya kani kajing dawa ka jong ni bat ni kmelenti bah kini ki banai ki bansawan le si ka sarkar jala kan sashna ta ki special court dan ki fast track court nam ta tik tangam ta ki NDPS case kabalai ka ba ni kendu ya social welfare minister kalong ba pi lada fipet mentala katu kan isnam kila bun pala kini kijing di hamtam kinong di ya udraks bat kiju kibriu kibadi lakem di kiposin ki yo bil ki lat ki le di biang di kajingwan ka jong im ta kasi kalong ban pen mau ya ka sarkar jala bakadon kata kaan ka boong ka prevention of illicit trafficking of NDPS komot bapit NDPS Act 1988 lengba kata kaan la ban ditin yo briu hadu laisnam klembir kamut bau habitual offender lani ubriu pembelian bandi syudi yakini ki jat drugs welfare pila banditin ya hadu laisnam kem yo bir di ngilayu iru baka sarkar jela kala snai kata advisory board mo hapok jong NDPS Act di ngikwa ban yo jingtep la kala don em ka detention hapok jong kani ka fit NDPS Act di ngikwa ru ban dawa na ka sarkar ba badai ban penteri kami kani kaan namar pakumba kalonggi na dos nam kaknais pa pra kani kaan kala don re tak hadu kani ka por ka bamantang 4 judan pa penteri kami kani kaan kapit NDPS 1988 tingi sultanat ban yo jingtep na minister jong social welfare bahadu menta ka police department kala phak khandai tli ki kerteng saka advisory board na ka banta banditin ya kini ki habitual trafficker la ni ki dongdi ki bade na ka da ki bun sien kila don khandai tli ki kerteng ki police department kala phak bat kita khandai tli ki kerteng ka don hapo ka advisory board bat hadin kata ki salak banditi diki nengi ong ba kamdei ban kut tah kini ki khandai tli ki kerteng namar ngitip hi ki mdei tang khandai ngot ki bun diki spa ngot kita ki habitual trafficker akni ka jala ka jongi ki ba syakem na ka we ka por we briu don ki shipo ar pautli ki kis ya ki bakum kita ki briu namar ka fit DPSC ka aibor ba la dalap yu briu ba khayi more than once komut ba ban bun sien arsian na nilai sien kam seneng kum ula ban sya didin apo kan pit NDPS komut kani kan long kum kata ka deterrent la ni ka jing khang lat ya ki bakin nang le ya ni kam nang ni hakmat bat kan long ka jing khang lat ya ki wei pat ki badon jing thmu ban khai drugs mot kin sngo tieng no ba ka don kani ka pit NDPS komut ba la da syakem ki la ban sya set kai live nem klem lat bir ti ka jing keren ka jongi mentan ha bat social welfare minister ula pentip yang ni bakanir kani gawe ni kimat ka bamaki kin sasyong ha committee ka ba clear da chief minister ka santrik jong matau panai bat nakaliang jong ka sarkar jela kan ele kat bala lamba ka police department ban recommend ni kerteng jong kita ki habitual trafficker nang bakila ban set ka kani ka pit NDPS Act 1988